Kajingai U Blei fi baro nagani ke kut apira ngidwai barabor nakamda jongfi kiba juan shigani gerinsan jing shakri kiba singap ya ke khubor ke ktien ke U Blei ba filong ke bala ktah ano da ke bor ke U Mynsiem khoi kibar mat ya ke bor juga jingpenim ke jing thau tu mai ke jing trei ke badan bor ke U Mynsiem khoi da ke jing im jongfi hikai ke sem jongfi hikai no maga jaga ke bapidon ke jindar ke jutrai ke long lem batfi phinlong ke bala kerku bat ba phinlong par ke jingkerku hikai leng ke jaga ke nyngkong ke do bar U Mynsiem kata gade ke kerteng jong ke khubor la seng nong rem na ke shiti shige benget ke balang Galatia lenong kebasan gidi khot kan reu ter tu ïaid de U Mynsiem te kumta phin pyndep ya ke jingkwah jaga do Namar balai Namar kata do ke kwah marpyrshah ya U Mynsiem baru tahu U Mynsiem marpyrshah kata do Namar kine ki ïamarpyrshah katba phim nyngkong ya kita kiei ya kiba phidamon kasiti shigi benget ke balang Galatia latho do Apostle Paul hadien baladon kibalawan sintiat ya ke jinglai lu jeng di prabenget bat kibat khmu ban pelong meraw ya ki hage hikai niam jiu u Paul tho shiti shigi di prabenget bakin yang scam haga jinglai lu ke ju Chris ulawan ra ya ke jing light lu lap light meraw na ke pop lapelat merau nak jing syakhom syate hakin niam gerukum ka gospel ka jong utra Jesus Christ kana ka bor ya ka banon ra ka jimpenim ka jingpelat ka jing thau thumai ba kita ke ba mat ka bor jo ka jimpenim ka jingpelat ka jing thau thumai ki lai lu war ki syat kemen ka jimpenim ka jong Blei Hynrei ladon ki balwan besut hagade ke kenun ki thmu ban pelong merau ye ki pat saisian ke hikai niam u Apostle Paul wong ye ke jinglai lu Chris lade pelat api wat ai ba an rempat ye pi hagaling kor jinglong merau Namar la khodi pi ko prabengai shakata ke jinglai lu tangba phinam pentrei kata ke jinglai lu jongpi ye ka ban ai daw ye ka do kata ke jinglai lu ndai ban ai daw ye ka do ban im ke jingim ke lingkar ke jingim ke bam sharai ke jingim ke ba khlemdon basharai im halaga jungkamon im halaga jongalinti kat ke jingkwah lajong shakri U Blei u Apostle Paul u tho shigini ki prabenget bakin ya de U Mynsiem khot kidi ke bala kala ke bamot kilanget ke gospel kila long ke jing thai ke bathmai labatep yeki haga jing pin baptis kila rung shige jilong ko ke jingyap jingtep jimipat jong utra Jesus Christ yo brio bat ubarim ubayhar pateng no Adam lade petep ko jing pin baptis bar kila mi pat haga jing thmai jong ke jingim bat U Mynsiem khot udan haga jim jongki barga jing thu jong ga jing pensle ga jing pendap ga U Mynsiem khot kalong bakin ïaid haga bor ka jalam ga jing kadau ga U Mynsiem khot kini ki bangai haga ka balang kilas dang U Mynsiem khot hari ga basosi kilas dang ban ïaid daga do kilas ban ïaid daga jing long brio daga jing long ga bakin jado ka jing long Mynsiem ga laslang ban tulot kado kaslang ban pedi bor kadang ka thma hapreng jongki ka jele kado baru U Mynsiem
Usyakri jong Blei wang ïaid U Mynsiem. Ti kumta phin pyndep. Ya ga jingkwah jo kado. Kado ka kwah marpyrshah ya U Mynsiem marpyrshah kado. Katba phim ale kiei kiba phidaman. Dan preng jopi. Pila kala ka bamot. Pila ngai ga gospel. Lada betet U Blei makom jimpen baptis. Pila ïaid U Mynsiem pila ïaid ga jing thma jo ga jingim. Hynrei dan gepor dan preng jopi. Pila telot ga U Mynsiem ga do ga jinglong rim ka sang ban pen i. Kasang ban syarai biang ga jim jopi. Kasang ban pen khi biang ga jim jongpi. Babi sang ban ïaid biang ka jinglong ga rim ka jinglong do. Hynrei lada la alami pi da U Mynsiem. Pimlong apo ka hukum kan. Lada la alami pi da U Mynsiem pimlong apo ka hukum. U Mynsiem khod jong Blei. Wan rai ka hukum ga batumai. Ya ga bopol uang ka shiti. Shiki banget ka balang room. Lalu bapra. Law of the spirit. Kaan ka hukum jong Mynsiem khod. Kadang ka jing lai lut ka hukum jong Mynsiem khod. Ka jing lai lut ban sakri utrai. Ka jing lai lut ban le ka man ka jong Blei. Ka jing lai lut ban pensubai ka man jong utrai. Nda Yesu ka jing syate syak khom. Lada la alami pi da U Mynsiem. Pimlong hapo ka hukum. Pilong hapo ka hukum ka jong Mynsiem khod. Haga jing syarai ka jong Mynsiem khod jong Blei. Hynrei lada ngimsya alam U Mynsiem khod jong Blei. Kumbalong namagadang ka jele. Haparing ka do bat U Mynsiem. Lada ngi syarem haga ni ka do. Ka jinglong tenrai pop ka bahar pateng nau Adam. Kani ka do kan penpau gini ke jinglong. Kita ke jinglong juga do gini. Mentah ke jingle juga do kilong ke bapau. Kibalong kabat kelim. Kani ke ktien kabat kelim. Sexual immorality. Naga ktien Greek porneia. Yo ka ktien pornografi. Ka jingle jakhlia hakakam shongkha. Kaba kentup buat adu ka jing pet yaki dur. Ki flame jakhlia. Ki jing tho jakhlia. Kani gadai ka jingle jagado. Kaba pet yaki dur jakhlia. Ki flame jakhlia. Ki jing tho ki ba jakhlia. Ki ba penkha. Yaga pop aga jimut jiberkhat. Bat nang ta ki kam bat ke jingle. Nanda gadan segawai ka jingle jagado ka jing bam khot. Impurity. Aka thasia. Kaniru kadai ka jing bam khot. Kado kentup ha ka jimut jiberkhat bat ka jingkwah ka do not. Naga jing pet yiki dur. Kinshad jakhlia ka jing tho. Karunga ka jimbut jimberkhat ka pen jingut ika jimbut jiberkhat. Ka jimbam khot ika jimbut jiberkhat. Ka bawan ra ika jingkwah joga donut banle ika ba jakhlia. Nanda gadan sakabala ika jingle nuti. Ka jing imlingkar ka bamot. Ka jingle khlem akor ka bam dan shu ka jingkit khli ne ka jingle aran khmat ka imlang salang. Ka jingle nuti. Licentiousness. Nakatim garik asal gaya. Ka jing im lingkar, ka jing im khlem akor, ka bam dan shu, ka jing kit khli ni, ka jing le ran khmat, ka im lang salang. Pet ka jing im jigi primenta kim le ran shu, ka rem ka bet. Ka yai ka yang. Kumbong. La le ran. Unong pet, kinong pet. Kadan ka jing that lingkar ka jing im. Hagini ka sungi. Kani kadai ka jingle joga do. Nanda gadan sakaway ka jingle ka do ka jingmani Blei thao. Idolatry. Idolo latiria. Ka jingmani yiki Mynsiem ka jingmani Blei thao. Ka kentup yiki jingmani yiki Mynsiem. Ka jing worship yiki spirits. Ka jingmani ya ubrio lani ka brio. Ka jingmani ka jing odur odar. Kibala shirong, shirup. Kani ka jimani Blei tahu ka thoru ya ka jishania hau brio.
Kajing shania akan no kono ka seng. Kalaban ni ka seng. Sanhima sima. Kajing bu ji shania haka seng. Hakikin ja seng kataru kadai kajing mani blai tau. Baka no kono ka bala penyeringkat. Lani ka bara khama jurong ban U Blei kata. Kala dai ka blai tau. Kanu kuno ka bangila ïaid ngila kengkor ngila buram palat bani ka ba buram bara ka kerteng ka U Blei kata kala dei ka jimani beli tau ka ka jingle jong kado sakawai ka jingle jogado ka jing aiksut witchcraft kawana ka ktien Greek parmakeya ka jingle aksut mentor ka jingle bertong ka jing pendan kam dawai ka benar jadai ba ka jingle aksut le Hynrei kani ka jingle jogado nang ta ka jesun hatred extra ke jinglong ni jingle bala palat ka pen i ka jing isi ni ka jing bom sultanat no ke jinglong ni ka jingle ka bala palat ka pen pau ka jing isi no le simenta don betu khana spang jong nu brio Hynrei ke don ki jinglong jingle jong pile ni jonga ka pen i ni isi iti berngim pa ban snap jinglong jingle kabala palat kabalong extreme ka pen i ka jing isi ya unu lani ka no ka breo nang da sakawai ka jingle jagado ka jingyania discord nak tingrik iris kani ka jile athma ktien daga jia pen e ban pen i mano ba kham khra mano ba kham tip mano ba kham start ka jingyania ka bomdan jimut satya sakaba pra ka jing pihun jealousy nak tingrik zealous kani ka jingle jagado ka jing ktah joga jing snow namar ka jing manbha jigiwei ka jing bishni na ka jing job ka jing gerhu ka jing manbha jigiwei kani ka jingle jagado nang ta ka jing bitar outbursts of anger nak tingrik Thomas ka jing bethai joga jing bitar kiba penkelang ye ka ding joga jingale aki ktien baki kam ka jing bethai joga jing bitar kaba penkelang ye ka ding joga jingale aki ktien baki kam ka jingle joga do ka besipo ka jing pat strife irithea kani ka jia pher jimut bat ka jingale ka jia pher jimut ka jia pat ka sedang na ka jia pher ka jimut berkhat kami se ka jia le ka jing khwan mentoi shimat ka jing wat bor ka jing khwan bor ka jia pat bon sing kimi ka jia pher jimut kami se ka jing khwan bor ka jing kwah bor ka jing khwan mentoi shimat ka ba khatwei ka jia khlat dissensions kani ka jing penrung ye ka hikai ka ba bakala hakor kom ka ba pher ka ba lat na ki nongrim hikai tenrai jo ka ktien jo U Blei ka ba mshimla krishan setiar ka ktien jo U Blei ka ba rai ka jia khlat nando sakawai ka jingle jo ka do ka jia patniam factions na ka ktien Greek hyresis layo ka ktien heresy nang ni ka bamut ka jing snow ni jinget ka ba compare na ka jing shisha ka ktien U Blei ka jia pat apo ka kanhun shaki kanhun khwan bor khwan mentoi ka ba penpra ka jilong shitali jong ka met ka jong kris ka jingle jong ka jing kurup da ka bor jing hikai ling ba ka hikai kiba miadei kat komiti ki sound doctrine ka hikai ka bon ra ka jing tei ka balang ka jing besar ka ba kini mesing ka ba yala ban peniar ke ma ka jong U Blei ka ba khalai uso lai ka jingle jagado ka jing bishni envai ka jing sko persha bam sultanat e ka jing don jong kiwei pat ka ba kita ka ba sko persha ki kwalem ka jing bishni ka jing gerhu ka jing yo ni ka jing don jikiwei pat ka jingle jagado ka ba khatsau ka jing buat drunkenness kani ka jing di buat ka ba pendeko trekami ka jing berkhat
Kapendekok terekam ya kajing sengau emotion. Kapendekok terekam ru ya kamet kepat. Kabakasan ki jingdi kiat hau-hau. Na ketingri komas. Kini ke jinglek juga do. Kini ke jing kawai bala palat put. Ringkat bat ke jinglek subha babun rukam wild party. Ke jing kawai ke bala palat put ringkat bat ke jinglek subha ba bun rukam. Ke jinglek subha bat ke kiat, ke drugs, ke jersey, ke aurea. Ke jing syat, ke jing masti. Ke bajakhliak, ke bajabo. Ke bamdan akor dan buram syo. Haga Bible kasih jengi. Ke jingle juga do. Kita nak do kasan teli. Hynrei English Bible kadang don susu. Ke songkhas ke jersey fornication. Ke jing peniap. Khlem ji isnai de ktien ba lagi kam. Ke jingale juga do ba U Mynsiem. Larangi syarem. Hagani ka do. Kini ke jingle bagi kam juga do kinpau. Hynrei. Lada U Mynsiem khod jong Blei. Uyo ban trei ke jim jong abat jupi. Kado kanam dan bor. But U Mynsiem khod jong Blei. Habu yo ban syarai ke jim jong abat jupi. U Mynsiem penmi ya ke jinglong ke jo kres. Ya ke balatip kumuso jong U Mynsiem. Uso jong U Mynsiem ulong ke jing ïaid. Ke jing kemen, ke jing suk, ke jing shah slem, ke jing leasbun, ke jing bha, ke jing ine, ke jing jamnut, ke bor halor ladi. Ke jing ïaid agape. Kena ke jing ïaid ke bersumar berwat. Ya ke jing bha je ke weipat. Khlem de khmi linti bainong airwem. Ke jing ïaid ke bersumar berwat ke jing bha je ke weipat. Khlem de khmi linti bainong airwem. Ke jing ïaid ke bamdan kendon. Ke jing ïaid ke ba aitilot. Ke jing ïaid ke ba khlem benut satia. Banle bahai kita ke bangi ïaid. Hallelujah. Kani ke jing ïaid. Di tang U Mynsiem kho balawan penio kani ke jing ïaid. Namar ke jing ïaid jo Blei la the yar buk hangi do U Mynsiem kho. Kani ke jing ke ba bam jukut ke jing ke bamdan kendon. Ke jing ïaid ke ba aitilot. Kabar ke jing kemen. Ke jing kemen ke bala pension nong rim om ha ke jing sngau Hynrei ke jing ïaid. Ha ke jing ai ha ke jing gerhu ke jing kolar ke jerei ke ba jan ba utrai. Ke jing kemen kami namar ke jing ïaid utrai Jesus Christ. Ke jing kemen kami namar bangila di kinong shang shnong je ke hima je U Blei. Ngira na ke jing sanshar ke jing utrai. Ke hok ke jing suk bat ke jing kemen kata ke hima ke jing U Blei. Dan jing kemen ke hima ke jing U Blei. Hallelujah. Ke jing suk. Kare ke jing long jai jai juga donut ngi kan mau jisu ke por ki ari yong wong long ke jing suk. Long jai jai. Na ke tim Greek irind. Kaya rengkat bat ke jing suk ya ke jing suk jonga nga ai api. Om kumba ke pertei ke ai. Ke pertei ke ai ke jing suk juga pertei la pension nong rem ke iki ke bau bri udan uyo ulong. Uya kendo. Hari ke jing suk jong Blei ke jing suk apren ki ari yong. Apren ke jing tenjo. Apren ke jing kiwin pertai don ke jing suk. Ke palat ke jing syampang beri baro. Kene ke jing suk. Ke jing U Blei ke jing suk ke bau tra Jesus Christ. Wah ke jing jang abat jongpi. Ke jing yai shah. Patient lani. Long suffering. Ke jing la ban shah ke jing ke jing jenjar. Ke jing mong. Ke jing shah pen mong hano. Ke jing sitom. Ke jing shah keren ben. Ke jing shah keno bamdei. Ke jing la ban yai shah khlem da keli jing keli satya. Ke jing long ke basuki ban bitar. Ke basuki ban no Mynsiem suki ban du jing kermen. Kamurru ke jiai ne haban da job persistence. Ke jiai shah. Uso jo Mynsiem. Ke jiai shah nanta sakawi ke jing sebun kindness. Ke jing long jai jai ke bapau ke jing le sebun ikiwei. Bat penmi uso batiang naka. Ke jing bam kwah ban penmong ni pen sosi ikiwei. Ke Bible kong ke lingkor jo try ke bat gem.
Kelengkor ke besting ke bampenmong setia. Haleluya. Kelengkor ke bejang ke besting ke ju ke kentien. Ia ke bala translate Kristotes bar ke jing sebun. Haleluya. Ke jing sebun ke jinglong ke jau Kris ke bapau le baju ke bangai ke syara U Mynsiem. Ke de ke jinglong ke bamkwah ban penmong yano ke bapau ki kamba ke jingle babha. Ia ke waipat. Da ke jingkelut Mynsiem klem menot. Kaban riu ke jingba goodness. Ka jing shirhem nakamda ka hok bat ka jing shisha. Bat ka jing isi pat i ka jing senio. Kabala penpah ka jing sebun ba ka jing seneng penbet i ka bakin riang. Ki priya ki berani uso U Mynsiem jo ka jingba. Kira ka jing shirhem namda ka hok bat ka jing shisha. Ki isi i ka jing senio. Bagi seneng penbet. Iki priya ka biak kenriang bila senio. David uang, ai beru hok un seneng un penbet nga kalong ka jing sle ka khli. Ka jing seneng ka jing penbet kalong ka jing sle ka khli. Patungi nam kentat ya ka jing seneng ka jing penbet. Namar ka mi na ki priya ki babha. Ki ba kwah ingi begin bah. Hai don ki priya ki besukalan khniang oiling ko bang. Ki sia ro war pile asneo le asme ki ro ki khro ki gejor. Ki sukalan khniang ban supen lati nang pen sneo sisu ya pi. Kana ki priya basneng penbet. Ki wan ra ka jing pen sle ka basisha. Khniang ka basisha. Kalau ra jingkwah juman to ya pi. Wat priang ye ko oiling juga jero arsap. Priang ye ka jing pen sle juga jisneng jing penbet. Kamu David. Nama gitu ki basneng penbet ki priya ka babha. Ki kwah ba pi phin ba. Kabanyo uso U Mynsiem ka jing yaine. Kare ka jinglong ka bala ban shania. Ka jing scam confidence. Ka jing yaine ka ba khlem jingkeli. Khlem da kali jingkeli sha unu ubangila IT ngila kular. Bangila shania. U Blei jingi U Blei ubangila ban shania. Ba U Blei du ubam jukala. Hallelujah. Uso U Mynsiem ba pra ka jing jamnot meekness. Ka bor sanshar halor ladi. Ka jing jamnot ka bor sanshar halor ladi. Bala benrap lang da ka jing khlan ba ka jing shlur. Ka jing pendam lot ba ka jing sngoret ka ba shah hikai. Ka jing jamnot ka deiru kata ka jing shah hikai. Ka ba pendam ka jing shah hikai. Rengga ba ka jing sngoret. Ki priya ba shah hikai ki priya ba sngoret. Ki priya ba jamnot Moses udi priya bala ai certificate U Blei udi priya ba jamnot. Na ki priya baro. Hallelujah. Kani ka jinglong ka kren U priya bala ban bitar ki khep. Baru berkeluar ban penrit ban pendam meladi klem jing pen apa. Kadu so U Mynsiem ka jing sensyar yaladi. Ka jing sensyar ladi self control. Ka jing la ban long kenra ne sensyar ka jingkwah lajong kamta ka shong khasaman. Ka jing la ban te la kam ka shong khasaman. Ka deru ka jing la ban te la kam ka bam ka di. Ka gluttony ka way naginyaw tuloy ki pop ka shirkhay. Ka jing lalot ka jing kangar. Ka way na ka pop. Ka Bible ka ktien U Blei ka khot engay pi bangilong ki brio. Ki badan ka bor ban sanshar yalade. Ka jingkwah juga do. Ka jingla ban sanshar ban te la kam ka bam ka di. Ka jinglong adakar ka bale pikir antar. Ka jingim ka bakhot. Hallelujah. Ka jele ka do bat U Mynsiem. U Mynsiem uko aban yalamingi. Uko aban syaraingi. Bara U Mynsiem yu aban syarai ban yalam nga bari piu. U Mynsiem penmi yu nu so U Mynsiem ka ba kreni ka jinglong ka jingo tra Jesus Christ. Kandai tali gini ka jinglong ka jingo Jesus Christ. Ya ka balatiap ko muso U Mynsiem. U Blei ko ban penmi na nga ban afi. Bagi beri ko ban mat yu so U Mynsiem ka jinglong jo Christ ling ba jang aban sabi. Hynrei la ka do ka job.
kini ki jingle jaga do ki kam jaga do ba so shir khai ka jinglong ten rai pop jong adam ya do mun sem khot te phin pyndep e ka jingle jaga do jingkwah jaga do petrasuang kan ria no ne ka jingkwah bra jaga do ki bele thmai ka mun sem jopi ka ktien jublei kong panyap troin do mun sem ka jingle jaga do te phin em ba harin ba la panyap troin do mun sem ka jingle jaga do ngin em ba do mun sem ni obani alam ngi shaga jing shisha baro kat ki balai lam do mun sem khot jo balai ki khon rang ba jo balai ki khon ki bala san ki bam ya sho da ka do ya do mun sem te kumta phinum pyndep e ke jingkwah jaga do ka do kan kwah Hynrei la phi ya do mun sem phinum pyndep e ke jingkwah jaga do hallelujah U Blei kwah e phi phin ya do mun sem ba phinum pyndep e ke jingkwah jaga do kado ka kwah marpyrshah umlong marpyrshah kado ba phim yo le ngim yo le ke bangi daman ala yala mingi du mynsiem khoi nginam long sho apa ko hukum namar mynsiem khoi udan ko hukum ga bathmai law of the spirit hallelujah hallelujah U Blei ka ban yala mi du mynsiem khoi shaga jing shisha baro haga bangi laban pyndep e ga jing tmu ka plan ga jo trai ka shi shi rom la no ga pra kini khot nyngkong berbaar namar kata menta omdan ke jing penrem ye kita ke bau Kristus Yesus kiba ïaid kat kum kado Hynrei kat kum U Mynsiem larang ïaid kat kum U Mynsiem nginam hab sede ke jing penrem larang ïaid kado kan penrem nang ïaid U Mynsiem khot jong U Blei anam dan jing penrem ke ba ïaid U Mynsiem namar kata ke hukum ke jong U Mynsiem ka jing em hau Kristus Yesus kala pelat yanga nakata ka hukum ka joka pop bat joka jingya namar ya kata ka ba ka hukum kam shimla ban le nabaka telot nakata ka do U Blei daga bola pha yu khon junghi hakadur ka do pop banlong ka jingkanya ka pop ula penrem ya ka pop hakado ju U Jesus Christ ula penrem ya ka pop hakado ju daga bo yap ka ding phana hallelujah ulayap shaga pop bengin imingi shaga hok ba kumta oni o pyndep e ga jing dawa jong kata ko hukum hangi kiba ïaid om kat kum ka do Hynrei kat bukum U Mynsiem namar kita ki balong kat kum ka do ki amut brai ki ka jene ka do Hynrei kita ki balong kat kum U Mynsiem ya ki ka jong U Mynsiem namar ka jai mut brai jo ka do kalong ka jiap ka jai mut brai jo ka do ka jing mut brai ka ba kenjado ka yalam shaka jiap kalong ka jingyam Hynrei ka jing mut brai ka jong kata ka Mynsiem kalong ka jing imbar ka jingsok ka jing mut brai jong ka Mynsiem lani ka jishadai jo Mynsiem kalong ka jing imbar ka jingsok kalam shika jing ka jingsok namar kata ka jing mut brai ka jong kata ka do kalong ka jing shuni U Blei namar kampen hapo iladi ka hukum U Blei lemni shisha kamla ken kumta ti kita ki balong ha ka do kimla ban pensubha U Blei Kadai yang bari fingin pensubhai kaman ke Jo Blei. Wat ya su da kado. Peniap troin do U Mynsiem ke jingle je kado. Bat shah bo U Mynsiem ko Jo Blei ni alam shiga jing shisha bara. Kitu ke bala shah alam U Mynsiem ko Jo Blei. U Mynsiem penmi eu so Jo U Mynsiem ke jinglong jo Chris. Namar ma phi phim long ha kado Hynrei U Mynsiem. Lara U Mynsiem U Blei u shong sa apo jong phi. Hynrei lara unu umdan U Mynsiem U Chris uta Umlong u jo Chris. Bamdani U Mynsiem jo Chris kim dei ge jo Chris kibadani U Mynsiem jo Chris kita ke dei ge jo Chris U Mynsiem khod jo Blei ka ban shong sa apa jo phi u ka ban ya lam me phi hakalenti ga man ge jo trai udan U Mynsiem khod ge de jaga U Mynsiem jo ge jing shisha u ban ya lam shi ge jing shisha bara kibala ya lam du U Mynsiem khod jo Blei ke de khon rang ba jo Blei hallelujah kin poi shiga thong joga jing khot ke jong U Blei kin pyndep ke jing thmu jo U Blei kiba ïaid kat kum ka do ke jingle joga do kin pao bar kiba ïaid da ka do kiba ïaid do U Mynsiem kiba sei ke jinglong ke jingle joga do haka sing bishar utra Jesus Christ un song kine no nga phi kinong trei bamman ngam ithu epi utrai ukwa enga bari phi bangenia ka jalam jo U Mynsiem khoi
Udan ke tu ke jaga U Mynsiem ko ktah ke jim jongpi. Kumbula ktah yang habang syong ban pule ba shah hikai na ka ktien ke U Blei. U Mynsiem ko udan ke tu ke jaga. Unyalami bisa ke jing shisha bar. Pangarap ke jing aingu na magare ka ktien ke ba eme ke bala kren. Kanyo jaga baro ke ba sngo ke ba snap. Kajele apren ka do baru Mynsiem. Mynsiem ko jong Blei tray. Haga jim jigi brio jime baro. Mengelong gi brio ke bala shah elam no U Mynsiem ko. U Mynsiem joga jing shisha. Baru Mynsiem un penmi yo so jo Mynsiem ke ba kren ke jilong jo Chris. Minum shah ba do akan job. Namala da do akan job ke jingle juga do ke jilong Hynrei pop ke bahir pateng no Adam. Kan pau ting kren ke jingim. Ma be ke pop jonga ke jongi. Laring la ya de ke do. Trying la pinja burami ke kerteng ke jomai. Ma no ingi. Mynsiem ko jong Blei. Sim tray ke jim jongi. Peniap train no ke jingle juga do. But Mynsiem ko jong Blei. Yalami ke jim jongi. Barba ke daga jilong ke jo Chris uso jo Mynsiem kan pau na ke jim jongi. Aingu try mesngo ke chinwai. But maker kui ki brio jomai kerteng Jesus Christ. Amen. U Blei un kui pi tat onang yesem biang hakoi pakapor. Amen.